ki khubor ka Batesi TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau Arngut kirunar ya kibla tip kerteng kumu Max Eric Imli ubla arpsan senam kerta bat Melvin Tongwa ubla arpu senam kerta ila syakam haki pulit jaka East Castles District halor ke jingdon keti bande ki kampen triam da ka baluti na ki arli ki jaka kat kum kurwa balapha do Superintendent of Police uba S Nong Tenger ha ka singi sajang ka arpu trek unai luar araja upsau la pentip ba ha ka khat pratrek unai luar araja upsau ki pulit kiliyo pedang ya gawe ke ejahar bala ujor hasadar police station ha ka bede baka jingcha luti ke braja ka khat sautrek unai luar araja upsau unong ujor ula pentip hadien ba ula khang ya kedukan ula syakhang kedong ha ki laingot ki brio ki banyak la ka jong ke skuter hajan Little Blossom School kini ki laingot ki runar ki la sei de ki tiar penmesau rengkat ke berngam berset Hashwa ba uwe na pedang gini ginong luti banyak ka tok arsyakau la sei do narot na ka juti bot kini ginong luti kila talasi ya kamet jong nong ujor ha ka bakila yo khung ya ka pisa ka bakot chipau hajar arspa tengka ka bade ka pisa ka ba unong ujor lo yo na ka bade jingti ha ka bade bakani ki jingja ki pulet kila register case bat ha ka jing tokit ka ba banyak argut ki bre ki bala suba ba ki dei ki badan kiti kila syakam ha ka arpo trek unai luar arja pesau USP ula pentip ru bagi ni ki arngat ki syakam kata Max Eric Imli pada Melvin Tongwa kidai ki persyang ban luti ha Hideaway Cafe ha ka khat riu trek unai luar arja pesau ha ka ba ki la shop men sau ru ya way ubrio ka jing toket ki ni ki arngat kerang ya chkhmat ban lap sa syu saya ki way pat ki no luti ki badan kiti ha ki ni ki kamrunar